Kohan men ko para ha ujisu Kris menta ka step kajing pole ke penangkong na ka kitab Deuteronomy kelanong kebar penreu dekat kat henreu adu kat kendai ka kren hanga happy langbau Moses Moses ukren hablei but nangta Moses paduan syakipat gijungu ukren hagi uang kumni menta kasngi utrai blei jungpi uhukum yapi banle ya kine ki an kiriti ublei ukran ha Moses but Moses pat menta ukran haki breu kum kasur ka jong blei hi wang iki pidei ban bo pidei ban ri kendang ya ki an kiriti ka ba ula yapi Dei ba pi haban kongu dei ba pi haban bo ne ban le ya kito ki an ki jong blei da ka ba arsap ne da ka ba shule man le hanrei nadu ka danot ka jung pi ka ba mot nengkong ne shabe ngi habat sngu thu ya kita kita ki an ki ba ublei ula ai hangi ladangi ngim sngu thu ladangi ngim la ban pdiang ya ki nadu ka danot nadu ka man sim ka jungi ngim la ban ri kendang ane ngim la ban pendap hok ne ban ri hok ya gitu ki an giba ublei ul ayengi dei nama ta kadau no kong ne shabe Moses khot yangi ngi haban sngu thu ya gitu ki an giba ublei ul ay ngi haban priang ya ki ha ga jung em ga jungi ngi haban ong bakine ki an giba ublei ul ayengi ki dei na ga banta ka jung bah jungi ban na ga banta ka jung bah jong ki wei pat ban na ga banta ka buram ga jung blei Ladang gila bandon kata kum kata gajing snutu bakine ki an ki jong blei ki bal ayengi klempep ngin salaban ri kendang ki om bangi ri kendang tang na ka sentur te tang na ki kti ki jungi henrei nadu kamen sim ka jungi nadu ka donot ka jungi kabangi kabamod ngiri hok yaki baleng haban ri kendang ya kine ki an ki jong blei namar ba ngidei ki khun ki jong u Nilai sngero na ka jing pule na ka gospel rukum ju bangilong ki khun ki jong blei namar kata ngi haban ri kendang ya kine ki an kine ki hukum ki ba ublei ula ayengi habangi poi pad ha ka gospel ke bamanta kasngi ko hanmen ko para ujisu uong yang ayepi bangi dei ban i yala ki nongshun How you la saying ngim don ki nong shun ha ga jung em ga jungi nong shun ha ka met la ne markmat ki bawan ban peniap yangi ki bawan ban dusmon yangi hanrei don sibun ki briu la ne ki weipat ki bangi ngim itu ki bangi ngim la ban jer kerteng ki bangi ngim la ban yo i dalo ke joki khman ki ba le sneu yangi wala da kim le da ki kam hanrei yo la se don ki ba le sneu yangi da ki tin da ki jung mot jung perkat dagir komplek dagir kompet jungki yangi de nama ta gadau hagane gsngi ujisu ong yangi wei pai pai ko hanmen ko para bangi de ban i ya ki ba lesneu yangi pin i yalau para marjan bat pin i hok ya gitu kinong shun hoj klempep kalong ke basuk yang ayepi bangin i bangin buram banding snutu bangin kener kiti gijungi ban yarap ya gitu kibangi tu kamtame ya ki bing hasem gijungi ya ki lok ki jor gijungi ya ki parasnong prathau gijungi kalong ka basuk ladang ile tang ya kata kamentoy ublei ong yang ayepi ujisu ong yang ayepi ha kana ka step kan mentoy ba pin i tang ya gitu ki bru ki ba ijepi Henry ngong yepi akan ke step ba pidei ban i ba pidei ban buram ba pidei ban snuto ba pidei ban map ya gitu kibales new yepi ujisu ong nya ban kali haladai ko hanmen ko para hatu sisang ilan bandon ketaka kaman sim snuto nong kong ya gitu gibru kibai si yangi ya gitu gibru kibales new yangi ya gitu gibru kibom snuto yangi ya gitu gibru kiba peipo yangi Don sibun na pedeng jungi ngatip hok ngatip syai ba wad yala kekimi yala kupa lane yikalok ngim la ban map hai ngasem jungi lardon kano ka jingi ya kaja ne ke jungi ania ngi syam jing
wat ban snutu yau lok ne yakalok ne yakmi ne yokpa hadu ke jinglong temen don kibreu bam palla ban map yalau kpa ne yala kmi tang ke jingle bakla ke jungki ka jing duna bereu ke jungki hanroi hagana ka step ko hanmen ko para u jisu khot yang ayepi ba shisha ni hab ban practice lane ban em kana ke jeng em ban kloi ban map ya gitu ki bales ne yengi namar bo jisu ong kamentoy kaper ayu ya gitu ki weipat lada pi pimla ban map ya gitu ki ba les ne yepi lada pi ij tang ye to ki be jepi bar kum joro u jisu hagana ke hagana ke sngi lang ba gospel jong Matius uang ba lada pi kwa shisha ban long ubreu bajanai haga jeng em ga jong pi kumba long ubleu kpa pi hab ban pendap hok ya kine atli ki ba ubleu lakren hanga pi haga negasni nongong nek chame ke bau kren ha ka jing plek brangkong nak kitab Deuteronomy bang ide ki kun ki jong blei ngi haban snutu ngi haban pediang ya ki ain ki jung ban ngi haban ri kendong ban le hok ban pendap hok ya kini ki an ya kini ki kum ke bau bleu la ayengi kamar pat bangi dei ban i hok ya ki para marjan jingi bat kum juru bangin don kata gajing sngutu bat gajing map bat gajing i ya ki to ki breu ki bales ni yengi de na mata gadau ko hanmen ko para hagane gasngi tongin pai shaw blei tracken rat ngi kerpat ba tra jisu un krisyan yengi un ai bor yengi ba mangingin la ban pendep hok yakin lagi artli ki kamba ki ba ublei ula kren ke bau jisu ula hikai yengi hagan negasni lengba ke jing polek benangkong bat ke gospel en yoro ya jisu Christ